Kesengi ke basispa lai puar, haga keteng ukpa ukur mesia makut amen. Kutra Jisu tu pensele engi da mesia makut jong me, kesti baar skoren kalenong kaba henriu. Kum ki para nong tray, ngikir pat epi ban om pediang le no ke jinga ublay. Namaru ong hakaya ke babiang ala sa skor epi, haga singi ke jing pen ngala yarap epi. Mentaken kata kaya ke babiang, mentaken kata ka singi jing pen Ni persyang ban om pentut yano. Kenang baka kam jungi kan om syak keno. Mar kong pong. Haki jingle jungi baro ngiale ban pen iala de bangilong kinong tray ublay. Da ka jingai syak babun hapdeng kijing tenjuk, kijing kijing kordit, kijing syak sempat, kijing set bendi, kijing kiwin. Lakum kibriu kibalam lien ban tray sitom, ban supet miet ban syak jing it. Ngilek dah kajing lui mensiam, dah kajing tip, bar kajing Aisyah hak mensiam berkut. Bah kajing piit ke bapalai, kum kibriu ke badan ke kubur, jong kajing sisya bar kabur ublay. Ngitalannya ki atiar jong ka hok, syakamon bar syakadiang. Lada yok buram ni jak buram, lada yok nam ni syak but nam. Lakot yang kiriu syukur, henrai ngilong kibakran hok. Kiba om dan ba itu, pausi kibala itu dah kibriu barok. Kibalayap penban ngihang ni ngidang em. Ngilasyak pensitom henrei ngimpat yap. La ngiladap da kijing kuslai ngisngok men barobor ngikerduk penban ngi penrubhai bun ba kibriu. Ngi ikum kibam don pausi kat kabadon kadai kejongi. Kunong koren ngilakren syai kedar hapi ngila playlut yala kidok nut hapi. Ngimsim set halaki do nut yalaki do nut hapi pi ken ki bakem mensim ban siu keliang hakajuk kerukom ngakren kum yalaki kun mapiru tolong ki bakeluat do nut wadi le sbo bar ki bam ngai la kumbaya dei marsyak ti sisya ko hok ya dei ayu bar kajing le be an lani kajing syai ke ya dei hok ayu bar kajing dum don juban lak ayu hapdeng ukris bar ubelial ni ubangai udan benta ayu bat ubam ngai. Haong don jinge so ayu hapdeng ke temple ublay bat kiblay tau. Pilong ke temple jong ublay ba em. Kumba ublay ulaong. Ngan syong ni bat ki bat ngan ya hapdeng jong ki. Ngan long ublay jong ki bat makipat kinlong kipat jonga. Namar kata to mi no na pdeng jong ki. Bat to klat no na ki. Uong utrai bat wat kata ke bam kuat. Ngan pediang ya pi bat ngan long ukpa ya pi. Ma pi pat pin long ki kun sin rang bat kun kan thai jonga. Uong utrai badon bor baro. Kak tien jong utrai. Ngi sungu ya ublay. Wat pediang le no ya ka jinga ublay. Kani gari ka tien ka ba Paulus usrang ban ong ngi ningkong iwe yang i ki Kristan korin ba kumju ngi iwe pi we. Ngila yo pediang ya ka jinga na ublay na benta bamangi ngilala ban ngai jau tra Jisu ka jingai bangi pediang ro kare ka jingai jong ublay ka kamba mangi ngi tredo kare ka jingai jong ublay gini ba ro khoi de ublay ba ai sin ai ngi ba penkup berbor ngi ba ai ngi kini ke baro nata ka da ha bala ai ngi kini ki jingai ro kani ka jingai ka thau ka ba kadon ka jing thmu ba kata ka jing thmu ka de ba mangi ngin pendon kam ya kani ka jingai om mangin sa khnang henrei bengin pendon kami ke dia jingai nak bentai la dia ba kumjuk nak bentai ki wepat tarau Paulus sedang orang wa hey wat pediang le no ke jingai ke ba ublay ula ip ublay la pun kop ip dah ke jingai ke jung om ban supen le no wang nang tada dah ke ba pendon kami ke kitab Isaya sa khandai dekat ba pra bat ki we ki jing tho ke ba kren sapang ke jing kular jung ublay ban pen em yang ipat ba Israel nang tada ban long ke jing syai na ya ki gentle ba ke jing pen em jung ublay kan poi si ki gentle baro ublay uang biang ye kiju kintin ye kiro hey what jupen ha namar balai hakaya ka biang uang ngala sa score pi hakaya ka biang ngala kloy ban sa score pi bat ngala yarap ye pi ka singi jong ka jingpen em upen nakani ka daw kani ka jingkular jong ublay ka ulong menta hau Paulus ban haki Kristan koren ban hangi iwai pe iwai ba ka jingpen em jong ublay kalapoi si ki gentle baro ling ba ka jingalap jong Paulus baling ba ka jingwan juga kinong missionary ngilayo mangi baro iwe pe we bat mangi iwe pe we ngi don kamlang ban pediang ya kan ke jingpen em ning kong bangila pediang
bat mentang dan kamban sam lam ru ya kani kajing pen em syaki we pat ba kajing pen em jong ublei kan poi syuru bakut ke pertai ba ke pertai baro kawe kan yok pediang ya kajing pen em jong ublei ha kaju ka ru kom ru kani kalong ru kajing pen kan mau ngi we pw ba kumba ublei ula kular ban yarap unsak yarap yang ngi we pw ru ha kajing ale jong kajing em jongi ha kasngi kajing pen em ngala sha skor ya pi ublei usha skor ngi u yarap ngi un pelat ngi teng teng isngau mangiale marwei Teng teng ngisngo bah pering kecing elek ngisngo bah omdan manur bah kersan lem. Teng teng wat pering bengi duai ru ngisngo bah ublei ujngai bah. Henry kektien ublei ke kwa unpun kan mau ngi bah ublei ong bah hakapor ka babiang hakaya ka babiang hakasngi kecing pen em ngan ya rap ya pi ngaya rap ya pi. Unum sya bah kecing lane kecing elek jong kecing em kin job yangi Henry mau unsa pen job yangi ya kita ke barok. Kajinglong jong Paulus kum u nong yalap. Uang kum no ngim jipen thot yano ngim jipen thot yano banum pen thot yano kajingmut jong Paulus kadai bai ba ngim pen thot yano ro ban khanglat ya kajing trei jong kaktien ka jong ublei. Ngiru iwe pe ngiron kam ya kani kaju ka attitude ha kinong trei la nekum kinong trei jong ukres ngiron kam ya kani kaju ka attitude ban ong banganum pen thot yano ro ngan persyang barobot bangan numlong ke jingthut ya ka ktien jong ublei kabamut ha karukom em jonga hal kom ya jonga ha ka jinga dei jonga bar kiwei pat ngan persyang barobot ban plilat ya ka ktien jong ublei ngan numlong ke jingthut hadin kata Paulus ujar kerteng ki jinga le ki lane ki jing ki ba umat ha ka ni kala ka sithi ka ba ar jong Paulus ngi isi bon ba ya ki jing ma ki jing jenjar kijing yale kijing shale ben ke Paulus bat ki parlok tu ki sya na ka benta ke gospel kadi ke siti ke pen isi sya kat no Paulus ula sya le ben ngin sa pulis syu syakmat ukum hakil nong bakhat wei Paulus un sajer ke teng biang ya kita kijing sya le ben kijang sya tempat kita ter ki bau sya na ka benta ke gospel henry hapreng jung kini baro wang ka atiar jung ba mau job kadi barbo da kijing loi Kadai di barbo da kajing ya sya au mensim bukut. Kadai berdap da kajing ye ke bapalai. Kani kadai ka bor, kani kadai ka ba ai bor ya Paulus ban yale persya kini ke baro. Kohun man ko para ba ye ngimla ban job da kajing sniu ya kajing sniu. Ngihap ban job da kajing bhai kajing sniu. Na yeng na semru ha kaju ko rukom. Ngimla ban ong ba namar ba makiki halang arongan halakat bala ban halang in sa job ta em. Kan sapoi si kajing perang. Yamla ban job da kajing sniu ya kajing sniu. Omla on pelip ya kading da kading. Hendrai la ban pelip ya kading da ka bathe da ka da bathe da kajing jai. Ha kaju ko rukom ru la ban penyap ya kajing ya kenia. La ban penduk nia ya kajing ya kenroi. La ban te lakam ya kajing ya huri-hurah yang semna ha kajing jungi ha ka balang hiru. Da kajing lui da kajing ya sya da kajing syania au mensim buku da kajing dap da kajing it tang kata kepala ban job om dei da kajing yelek persya kaduman ra yo so uba job henry dei tang da kajing ya sya dei tang da kajing it dei tang da kajing palai mensim dei tang da kabangi ailat ya kubor jong blei bakan su thiet tang kata karukom ngin job tang hakani karukom ngin job kumbau Paulus job mangi iwe pe we ngi job ngin job ladang ngi kloy ban shem kini ki hok kisot ki Paulus Ukran hangi iwe pe we menta kasngi Paulus usdeng ru zangi iwe pe we aling ba kan ka sithi ka tin oblay usdeng ngi iwe pe we hak bade ba ki bam ngai lar pi kan mau ngi la puli teng hakal nong ka baning ko ka sithi baning ko jong Paulus nong basan khat ba khandai ter Paulus ung tu haba Ukran sipang ka jinga dei ba ki bam ngai ong ba Lara haban kiar bi nakita kamut stang ban no ya kani ka pertehi. Kamut bah ka imlang sa alang ngin sai kedan bai ki wei ki bampat ngai jau Jisu. Ikan dei ban kalat nak banta jingi ban sakhiyo Jisu. Namar ladang haban kiar nakita stang ban mi no na kani ka pertehi. Namar banginum la alat nakum kita. Ladang ngilek trei nengi dan hayang hasam ha imlang sa alang la ngilek skol ngilek puli ngilek ha kano bentaruk ngin sai kenduk bai. Kali bandi kalat nak banta jingi bangin sakhiyo Jisu. Kai ka Paulus ong hakang ni kadai kani bamangi nginum dei bandon ka jingya dei hakata karukom kata ka jingya dei bat kiwei bat ki bamngai ba kabu ya ka jingya jungi iwei pe wei ha ka jingma ba kabu ka hok jungi iwei pe wei ha ka jingma na ta ka daw ka no ka jingya dei
kabala ban kata ka jinget jingi kala bandai relationship kala bandai what ka business partnership ru namat balai yo ma phi phim ko phi ya eklan ti badai u partner jung phi badai ka business udai balai klop u namar badai bam ngai nata ka daw kan sawan ka conflict of interest ha ka jing im phi ki ai ki jinga dai ki bala ban kata ya phi ha ka jaka ba phin sakhi o jisu hendrai phin long pan ban ka ding pen kiang ya kum kata uji Paulus uang dei ban kiar hoi ko men ko para ba namar balai yo balai si haka jika ba mangingen ra ka gospel yo jisu shikiwe yo ngi penrung pen ban ya ka jing hikai jong ka perthai ha ka balang lene ha ka gospel haka jika bangin ra ka gospel nang ni se tai ngi wan ra pen ban ya ka jing hikai jong ka perthai nang tai seni kata ka dei ka ba ma kata ka dei berbu jingmai ka jingi kani ka ba Paulus up ong ngi wei bangi dei ban pikir but Belial ke bomot ka kede ka komkan ki Hebrew ke bong bomot ka thau yo seta soitan ni takro ba dei kun jong blai ba jong soitan ngim da ban ka jinga dei lang ban ye long lang ka wei ka jing bot em ni ha ban husiar ba but kani kede ka wei ka jing ba ka ban pen kan mau ngi wei pe wei ru kham tam ha be dei ba ka ban pen he pen san ki kun ki ti kham tam ha ka relationship ki samla ru ha ka jing ya lang samla ki ke ni ha ban husiar ba ni ha ban husiar ba na du ba sedang yo mangi iwe pe ngi bu ya ka jinget jingi ha ka jingma yo ha ka cika bangin sakhi o jisu ngi long pan ban ka ding pen kiang na ka benta ka gospel jung bat la pen kot ya ka ni ka siti ya ba pen kan mau ngi iwe pe bangi long ki khon jung blai bangi long ka temple jung blai bangi long ki pa ba khu jung baru Paulus pen kami kini dah ka ba shimlang ki jing tho na kinong ya thu lupa kumna kasa nak kitab Samuel nak kitab Isaiah Ezekiel dah ba penlum lang ini kintin ba khoi ukwa ban ai ngi we pe we ba mangi ngi long kipat jong blai kipat ba khu ngi long ki khon jong blai u blai ula kam ngi ba ong ngi ba kwa ngi ba mangi we pe we nginum dei ban dan ka jinga dei ba ka ai ka bam khoi hendre ngi de ban ri khu ya la di to ai ba ngin dan ngin pa ni ka jinga ina u blai ba kumba ula ai ka jinga ai hangi bangin long ki Kristan ngin penle no ka ni ka jing baning kong ngin sakhi o jisu haman la ka jing benta jong ka jing jongi bat ngin kan mau bangilong ki khun bala jet jong ublei ki khun sin rang ki khun kan thai bala jet jong ublei bat ngin num le ka bale se ka ban bu ka jing jonga je jong phi lane ka jing jong ki we pa dai ki men ki para jongi ha ka jing ma tungin long ki ba pukir bat ngin duai ha utrai kan rat unai boringi ene ro e Jesus Christ junam la junam amen wa bneng to ai ba kaching ngai ka mela ai ngi ha ukun chungi Jesus Christ un men chungi ba ka ding zo ka ching ek wala pan raham ki do no chungi da mun sim ba khu kin kir siu biang hangi ya ka ching ka men ba ka khu na man ta ka ching wan ka hima chungi to ai ba ka ching ai chungi kan pan ka lai ngi shakinong bat sambai bam ju tha jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan ka lai ko long brio man brio na shapo bar ik jing tha baro a ka jing kmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka perthai batamai haba andala job ya ka bo jong ka snil ka burom jong mi kan ting shan chabam chukut to ai ba ka jing ai jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pen grim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na kan ta ki spa beneng to ai ba ka ni ka jing ai kan pen sapriang ya ka jing kmen ba ka jing sok jong nong pen em jungi cha satla ka perthai chami ublei jungi ubala ka khu junam kan long ka burom bar ka jing ro shi junam amen Kudono utam Jisu tersin ai kemarian rap jingi Kristan tuduai na ta jingi